Paidbah jong kilai teligi shnong ka Nongtrai sapngi jong kathan lang dong dai ha kasngi hat majai klemi Paidbah ban Maramot hi ya ka Surok ka balajot kad hadu bakala pendik hadu kata-kata ya ka let kawan ki Paidbah nong shong shnong ringkat ki tiar kum ki mok khiu ki lingka bat ki kali ban kit mau ki Paidbah nong shong shnong nadu mau smai hadu malang kona ki Paidbah klemi rinti nadu kapor khnai baje ban Maramot ya ka Surok ka bakhat san kilometer Hakane kajing Maramot kelami shim bentalang ru daki riu rangba naduk ki sordar shnong sekretari shnong bat ki riu Paidbah hadu ban pendap kata hadu kapor sau baje no phaisngi nakalyang u assistant secretary ka shnong nong hawai ulo ong ba kane ka Surok kalong ka badan kam namar ka dei ubut lum ya ka khai ka pateng bat kalet kawan hadu arhuwai teli ki shnong ki Paidbah shnong nado mau smai mau khar nong hawe bat kiwe ki shnong ki dei ki ba im hakarap karyang kumta don kam ban bhai ki Surok kali khanang magan pensup ni kinong rap ha ka khai ka pateng bat ka Surok ba bha kan kintiru omtang ye kinong rap hende kalong ka badan kam kerpang ye ki ba pang basitom nakalyang ki riu rang ba klepen pa ka jing diaw mansim namar ka jing bam shimkhya jong ka sarkar MDA belailam da ka NPP kumta ki sungo ban kuntu shaki bor sarkar katran PWD bat kham tam UMLA ba on phai khmat ban sungo lam halor ka jing e jong ki Paidbah ha ka bayade bat kalet kawan da ka bapinyo no ki Surok rong ki babha kumba yo lem ki bai pat ki para nong shong shnong hapo ka jilla Surok. Nandat từ mau à, ạt lắm đi.